U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka kaiphod na ki consultant halor ka rukom kaba bha tam ban pynïaid ïa ka 108 Emergency Services ha Meghalaya. Ngi dang ïai ap namar ngi la buh ïa ki katto katne ki consultant ba kin leh ïa ki katto katne ki jingpule bniah halor kaba kum kano ka lynti kaba biang tam ban wanrah bad shano ngi kwah ban pynïaid ïa kine ki 108 Emergency Services. Ngi dang ap ïa kata ka kaiphod, ong u Bah Wailad haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 30 tarik Kyllalyngkot. Haba kylli halor ki jingkynnoh ba ïadei bad ki jingsiew kiba dang sahteng, u Myntri u la jubab da kaba ong, na ka bynta kata ngam pat ïoh pdiang ïa kino kino ki file, kumta ngin sa khmih halor kane. 108, we are still awaiting. We have put some consultant to do some studies that which is the best possible way to come up where we can like to run this 108. So we are waiting for that report. I think for that I have not received any. The file is yet to come to me. So definitely whatever it's possible in our hands, so definitely we'll look after it.